Ka menteri ka kot ka kya ka Dr. Amparin Lingdo ha ka arpho tarik unai wing arja arpho lai. Kalau ong baka sorkar kan thau da ka komiti banwat ki busket neki insentif jong ki nong tray asha ki ba shuja asha re sha e. Ka menteri kala keren ya kane hadin balai kendo ki asha banyak keren ki jing e jongki ki bala penlong ki jing ki hadu kini ki sngi. Kala khot ya keren ki asha ki balai ki mentala bun sngi ha conference hall jong ka sekretariat. Ka menteri kalau ong baka sorkar kala rai ru ban pentri kamno da ka community based health incentive bathamai hapo kalai banai ka ban kentup ya ka jinglut jongki asha ha ka jing trai kam jongki shu na kaliang ka menteri kala pentip ru bana kaliang ka sorkar kan kentiu da ka babu antat shi hajar tingka ha ka shibnai na ka tulop baki juyo. Kejinggelang mentan kalong kejinggelang ka basaiso. Kejinggelang ka ba nilala ban snutu kambnya ya kata kajing dawa jong ki asas ki jongi. Haki jingge kendo jonga baki haki pra benai shiteng ki beladep. Ngatip baki babun ki defect sa ka sistem. Kadon kata kajing sngo ba ki badai banyo kata ka fix honorarium ru haduk mentak ki pat yu tinggi laya shim ye kita ki jingkot jingnam jo ki asha kabakulum lang ye ki bon benai ki bang ya kendo shi kendo ki tinggi laya rai ka we pahabang ipan na ka sarkar kum ka department ya keno ka jing penkeu ya ka bha jo ka jela na ka bentak kino ki sectors of workers adi bendon ka justification Hindi ban syuong kilang din siya surong. Ay no kata. Habang ngilid siya ka sorkar kami, siya ka sorkar jila, ngilid da ka justification. Wala si kita kijingi. Hapreng gini kijingi bro. Kajing do no ajong ki schemes ki ba manswa. Kata kambay halaya Asha benefit scheme, kambay halaya maternity benefit scheme. Kabaki yaray hakisnem ki baladep ban walam no da kata ka incentive hakajaka jong kita bro ngi kum ka department ngi lap ra hakmat jong honorable chief minister haki artli ki jing yalang ki bangi don menen jambi bat menem step mat ngi larai bangin penmino ya ka scheme tumai kaban kuntup yi ki jinglut jong ki asha hakapor bagi hapsiu bai kali jinglut jong ki asha hakapor ba kira ye ki nongpang siya ki private institution jing si siya ngimday ban pendo iki kumpataru ngilaray ba ngidon kamru ban ay kusnam lani busket ye ki asha haba ki penduna ya kajingyap jong ki longkmi hakishnong ki dong jong ki penduna ya ka jingyap jong ki klong kiba hapo kasi hajar sni hakishnong kidong ki ban ngisngaw ba ngin ay kerteng thamay ya kani ka incentive bangin ay ya ki asha hakani ka way ka kantin ka boong community based health incentive ban pen iba ka sarkar jilla ka don kamru ban kami ya kini kijing dawa ki Pada kajing ya keren jungi meneh ke step ngiyo iba plan dang bon ke kendung ke kendram kita ki gaps ke implementation systemic gaps ki bengi haban kemi no ting inform ya ki committees abadon bentalang ki asha ki village health councils lani ki dorbars ringkat bat ki officials na ka NHM ki officials na ka state man la ka district man pet ikita kijing jom kini ki asha but nang ni syakmat ka NHM ka baju sew arku arklur na ka ki asha kan yai sew arku arklur ka sarkar jelapan ka baju bay katnyo klur yi kijing lut ban ai ki asha kan pelut no arku klur hadin kata kajing increase dan kajing penkiu yaki incentives syaki ashas halor kani kajing khot jungi ka sngim tumai ka boong community based health incentives ki asha kumbakalong kila nget
bat kilaya smooth lang ba don kam bende ya kata bat ki up ya kata ka jing betha ka batikna haka rukom ICT syaka ngasha union ya kata ngila ong bangindle apo ka atenta tam bat ngis ngutunat cibun baki asya bro kilaya rai lang hang ni mentan mandik pai syaka kam kajam kanu ka baja hadin kani pedekan ingi bu penginya kana bat ngi kum ka sarkar ngi ong hakini ki nadu ka lai phau tarik jong ubnai Oktober hadu menta kasni ka what is the date today arbo lai tarik ubnai November arbo tarik ubnai November ngi ladu ya kejing im kilo pi kat tu kat ni ngi ladu kejing im ki kena ki bahapo ka chi jas ni kat tu kat ni ngimna bansya ya kene panja bat ngi kermen ba kejing ya keren jing ya te kejung ni ha kene kejing ya lang kan urlong kum bangi ya te bat kini ki committees ki baper ki bangin thau ki districts kin kmi no ya kita ki gaps kum no ki asha ki bedi banyo fix incentive arajar kampoi syakam idi benwa balai gelong ta kum no ki ashar ki bayarap iki long kemi ki bakakhun hayeng kat kum ka kendon jong ka NHM balai kim yo ta incentive ngitip mentah tikin ya ther bahaya kita ki jing tuna ha ki district ki paper bat nga kermen manang ni syakmat kita ki village health councils lani kita ki dorbar kerpang nakam tak kot kapia aksyon kita kinyarap bat kinya tray kinya betin ketilang bangi ke sarkar bat ngin la ban suthu ha ban tray ha ban benkiu ya ki indicators lani ka jinglong jingman jong ka kot kapia aksyon